Kani ketika Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi dak orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Hadirin baka World Mission kala pendap mansami imar baham si logi ki bedok hasnong mauyong rim no wet pada hasnong ding song haki kindiat si baladap. Hakala si ulai arpau terek biayong arajar arpau kala hiar balai ajing rapat sasiki arpusan ligi long yeng ki badan hasnong pernai kabadan harum penusla hakalenti balai hasnong nong jeri. Hakani singi la sakilang de kiri orang ba ki bakan top yuskatri hasnong pernai bala penya ke jingalang ke balikot balayo jingkran ru no ba pi soklan bat ka jingkran bat jing duai no Reverend El Nongrod. Kublai ya pi baro ki ba pe ni ka program ni pediang sobha ya pi sa shisen pat kani ka sin ka basau ha ka bakum ka World Mission ni wan ban yarap ya ki long ying ki ba don na kawai ke jaka sya kawai pat ke jaka bat mentang idon hang ni ha ka sinong pernai jongi tain riwar ha ka lenti na penusla sya nong jeri bat menta rengkat bat ka sinong hang ni rengkat bat kini ki arpsan tli ki rempe ying ni don ban yarap ya kini ki parlok ki jongi ha ka bakum kani ka por te menta aling ni rung ban pe sya ni ka program. Monica Tania Berkeliling Moklat Sini और किले मुद्दाम किलेगा मुद्दाम kali tadi kita mungkin Elisa mungkin warna Joy Jin Muddam Ayam Bentang iladep kum ke World Mission Bansam ya kini kijing a isne ki beret siki arfusan tli ki long ying kumo pio i ini ki long ying kila yo e kijing kershan na ka benta kat tu kat nepor le si ban ningai ba leng ba ini kijing a i beret i ba ka World Mission ka a na ka wei ka snong sha ka wei ka snong in long ka jing kerku na ka benta kini ki long ying ki ba yo jing yaram but hadu bangin de yesem haga waipat ke program jaga World Mission ka ba ngindang penbaik nang ni syahmat sa syanu pat ngidang de ya ka ban lain ngin se kendu kublai yes pi sibun kublai ye pi baro iba pe ya ka ni ka program ngi penpau ka jeng sngongu ya ka World Mission lengba iba John Khongji balong u executive secretary jong ka World Mission bala penbaik kerpang ya kebanwan ban yarap na kebenta ki longying ki beduk ki bakerdu ha kanika snong hangne ha pernai lengba kanika jengjia ka ba kum ka jelahi ngia kendu mbau ni jengpang COVID-19 tina kaliang jonga kumu pastor bat tanat balang nang ni na pernai ni penpau ka jeng sngongu ba ublai ndak kerku ya barok ki dekat jong ka World Mission bat ya ka World Mission hi barok ka wai bahkan nang ya saprang ha ka jeng sekri ublai bat kerpang ro ha ka jeng yarap ya ki baduk ki basuk ki basyam jenja bat ki bakerdu to ublai do kerku ya pi lang barok ku blai sibun na ka bentang ini ki jeng le bah jong pi tina kaliang jong i kesnong idap da ka jing sngungu bakrau hadu kata-kata ya ka World Mission
ba kala kener ya kini ki jingirap na benta kini ki longjing ki baduk ki bakerdu te na kaliang ke senong ngi ai ka jing khublai kit bok kirwang ya ko wall mission ba kan nangla ban kener susu la kiti saya ki saurang saukun jong kani kari khasi ke jongi khnang ba ki baduk ki ba rangli kini yo ya ki jingirap ko bolong ke jing mentoi na benta ki jongki tingim don sibon bang ai ngi kit bok kirwang ba ya ko wall mission ba kan nang ya chakmat leng ba kini program khnang ba kan long ke jing mentoi ya ki pai ba nong song sinong jong kari khasi ba ka jai ndi jong yi barok ko khublai sibon